Ka Bynta ka basaw, ka jing sedang jo ka jing yalang ba, ne ka conclave. Ka conclave kala aban sedang hapadeng katsan bat arpusngi hadin ka sede vacante. Ka sngi ka bandingkong ka sedang napo jo ka yeng mane ba, ne ka basilika jo Petrus Bakhuid, da ka mas Bakhuid. Nangta ki cardinal ki yad siya ka hall jo ka jingker ku. Nangta siya ka Sistine Chapel, da ka procession, da ka bakirway, ya ka litani, jo ki riu kuit, bat ya ka jingruay, veni creator spiritus, tuan hiar mensiem bakuit. Sisien balarung hapo Sistine Chapel, u Cardinal Dean, u pule ya ka jing smai, na ka Bynta, ka ne ka kam kentang. Uway hadin uway, ki Cardinal, kin sami syakmat, kin bu ya kakti haka gospel bat kin puli yakini harum. Ngakular bat ngasmai. Kumta yarap yang nga able lengba ka gospel Bakhuid ka banga kta da kakti jonga. Maria Deb kane ka jingbu kti hajrong ka gospel da baro ki cardinal udu hulia ubapet ya kariti le NIAM upen bena yakini ki kentin haka ketin Latin extra omnes kabamud baro yamino bat kumtahi ki dekot juga kwaya ki shipai apahara bat kiwe ki mino bat ki jingkhang juga Sistine Chapel lakhang no bat omdon ubala ban ple nia kren ya ki cardinal tat hadu balayo ya upu mathamai. Da ka balakhang ya ka jingkhang, ka conclave ka sedang, bat kumjuru ka Ynjied ya upop ka sedang. Ha kani ka snginingkong, kandan tang kawe ka jingthep vot haswa bagi cardinal kin syong banduai bat puson siya ka yeng bala ainam ha ka Martha Bakhuid. Ha ki sngi ki babot, kandon saw sien ki jingthep vot, arsin hakapor menstep bat arsin hakapor no pai sngi. Dan kam ya ka jingbun vot ka baar na ka lai Bynta ban Ynjied ya upop. Lada 4 la ban yo ya upop hadin lai sngi ka jingthep vot, la pensange ano ya ka shisngi na ka Bynta ka jingduai bat jing puson. Nangta ka jingthep vot ka sedang piang. Lada 4 la banjit hadin lai po lai sin ki jingthep vot, nadu ka vot ka ba lai po saw sin, tang ki arngut ki kertong ki ba pau tam en vot nangte syakman. Wat kani kan penkala ya ki election syaka jingya kun, hapadeng ki arngut ki kertong ki ba hakli do, ar Bynta na ka lai Bynta jong ki vot kindang don kam. Ka Bynta ka basan, ka jingthep vot. Menta tungin pet Kumno ka way pa ka way na kini ki jingthep vot ka ja. Ka rukom thep vot ka kentup ya lai Bynta, ka jing bishar ya ki vot, ka jing pet benia ya ki vot, bat ka jing pet sani hadin ka jing keng vot. Unong penya ya ki election bat ki nong yarap jong kilej saudong ka Sistine Chapel, bat ki ay ya uwe pa uwe u cardinal, arteli ki kot thep vot. Haka ketin Latin, ki spell ya ki kentin, ngajit kum u pontiff baha kli do ya u dash. Kan ba ki cardinal ki pendap ya ki vot jong ki deka kerteng jong uba ki kwa banjit, enda ki dep tho ya ka kerteng kin kliap arsin. Lada don ki bakwa, kila sya bantho ka kerteng jong la deru. Ha ka jing shisha, kumba ngilaong ha ka episode ka baningkong uno usenrang Katholik, ula ban sya Ynjied kum upop. Henry ka jing shisha kalong baki cardinal ki kam sngaw tenat ban Ynjied ya uwe na ki jongki. Kasien ka ba Khatduh bala Ynjied ya upop ya ubamde u cardinal kalong ha ka snem katlai spa hinyo popra. Kat ba ki cardinal kidang thep vot, kinong yarap kin haban mi nakate ka Sistine Chapel.
nang ta u junior cardinal deacon dakaba penyakhalai nusip Ynjied hinyongut ki cardinal laingut ki baningkong ki kelalong ki scrutineer ni ki nongkhen ya ki vote ki baar ki long ki infirmarian ni ki bapet ya ki vote bathep da ki cardinal badon hajaka baki thiapang bat ki laingut ki Khatduh ki revisor ki pejbenia ya ki vote baladep thep ki nong pejbenia ki alam ya ka jing pej sani ya ki vote ki infirmarian lada don kam ki haban lum ya ki vote bala thep da ki cardinal ki bana mar ka jingpang jing shitom kim la ban mi na la ka kamra ban wan sha ka Sistine Chapel hadin ka jing dep tho bat ka jing kliap ya ka vote jong ki uwei pa uwei u cardinal un shim ya ka vote bala kliap jong u da ka babat ya ka bat ura ya ka shalor unwan ra ya ka shaka duwan ha ka ba ki nong pej benia ki don bat ki labu ya ka jing thep ka ba he ka ba don jing tap shuwa ban thep ya kata ka vote hapo kata ka jing thep ba don jing tap u cardinal u shim ya ka ne ka jing smai ha ka ktin latin nga khot ya unong sakhi jonga u Chris utrai u ban long unong bishar jonga baka vote jonga kalong ha uta uba hakmat ublei nga perkhat udai hok ban shajin nangta u cardinal u thep ya ka vote jong u hapo kata ka jing thep badon jing tap hadin ba ulale ya kani ungu ya ka duwan bad ulet pai shala ka jaka anda baro ladap thep ha kate ka jing thep badon jing tap lapen khi ya ka bat kin kenya ki vote I way pa I way ban pentikna bakin ya day bat ka jing bon ki nong Ynjied ni ki nong thep nangta unong bishar ubaning kong uple ya ka kot thep vote utho ya ka kerteng jong ubreu ubadon ha kata ka vote bat u ai ya ka kot vote sha unong pej benia ubaar ubale kumju bat u ai ya ka kot vote sha ubalai uba pule ya ka kerteng badon ha kata ka kot vote da ka ba pertajam ya ka kerteng jong uta ubadon ha kata ka kot vote kat ba udang pule ya ki unong pej sani uba Khatduh usu ya ka we pa ka we ka vote da uthernia baladon ksai halaki kerteng hadien kane baro kinong pej benia ki pej sani ya ki vote bat ki jengken baro ban pentikna ba shem ladon kanu ka jing bakala ya kite ki kot thep vote lalum batang ha ka atos khana namar ba dei ban no ka weiru ka kot vote bat dei na ka tedem jong kite ki kot vote la ban tip la Ynjied NIAM ya upu bathamai kani ka jingbu atos khana ka sedang nadu usnam khat praspa bat menta kala pauna hoot harengkat bat kite ki kot vote la pendon kam da usbo ubas ngem ban yo ya ka rong yong jong ka tedem bat ki wei pat ki jaj sbo ban yo ya ka tedem ka bali hanrei teng ka te kampen pau bat kam dala ban shania namar kampen mi ya ka tedem padei ban mi rong namar kata kadaw menta la pendap deki dawai ban pentikna bakar rong katedem kan long ka basyai katedem ka bayong kamut ba shem la Ynjied pu katedem ka bali kamut ba ka Balang kalayo ya upu bathamai menta lele ban pendu ya kanu ka jingkulmar ka baje hayeng mane ba u Petrus Bakhuid ru latiet harengkat bat katedem ban penbena ba ke election kala long ka bajok ka Bynta ka ba Henryu ngilayo ya upup bathamai upup ubathamai uta ubayo ar nakalai Bynta ki vote ula sha Ynjied ban long pup ubathamai udin juga college ukeli ya ubala sha Ynjied lada menjur ya ka Ynjied da ka baong haka ketien Latin hatu pi pediang ya ka Ynjied jong pi kum upup ubala sha Ynjied don jing penbor ban pediang
bat ulat lot ban kentaj ne pediang ya ka Ynjied jong u. Lada u pediang udin jong ka college ki cardinal u keliru ya u. Ya ka no ka kerteng pop ni kpa Bakhuid un shim. Hadian kani ki cardinal ki led chau bat ki khublei buram bat kular ya ka jingko ngu jongki. Nangta enyalam ya upop syaka wei ka kamera ka barit ka balatib kum ka kamera jongki umat. Ka kamera ba upop thamai un led puson bat pensngau ba kum upop un hap ban ba ya ka jingkhia ka bajur bat ki jing e babon ki ba uhap ban mat. Klempep un jaw ki umat haba un shimti ya ka tei ka lengkor ka bakhia. Dei hakane ka kamera ki jan ne ki sopti pup labo. Baro lapen biang bat lapen bed haki lai tili ki size. Kawe ka barit, kawe ka bahe, bat kawe ka ba pedeng. Upo pathamai Ynjied ka size bayadei bat ka renyeng jong u. Hakine ki porpan, ki pat ba ki balayo i ya ka tedem bat ru ki balayo snow ya ka baje na yeng mane ba u Petrus ki don haplau ka yeng mane ba u Petrus. Ki breu hakeleng ka perthei ki lawan up lepa haplau ka yeng mane ba bat ru bon ki shupet ha ka TV jongki banlap manu badai upu pathamai. Menta ngila poi shaka Bynta ba Khatduh jong ka election bat kata kadai ka jing penbena. Ken mau ya u cardinal proto deacon uba ngila yakran ha ka episode ka ba u cardinal ha ka kenhun balai ne u cardinal deacon bat uba kham rang ba tam na ka kenhun jongki. Te udai ma u uban sami na jingkhang yet jong ka yeng mane ba u Petrus Bakhuid ban pen itu ya u pop ubat thamai. Enda ulapau na jingkhang yet u ong yakini ki kentin balas sedang nado ka spas nam pakat saw. Anuntio vobis Godwim magnum habemus papam. Kabamut hakaktin kasi. Ngapen bena hapi ya ka jingkmen ka bakraw. Ngidan upo. Upen benaru ya ka kerteng jong u cardinal bala Ynjied bat kumjuru ya ka kerteng pop ni kpa Bakhuid ayu ba unshim. Hadian ka jing penbena la peno ya ka lama ka bahe na ka tei ka balcony ba upo batmai umi bat penpau ya lade bat pan ay ka jingkur khu bat jingkhu blei syaki pat ba. U ay ka jingkur khu balatip kum ka urbe et orbe bat ula ban kran ka tu ka ni ki kenten bat uyalam ya ki ha ka jing duai. Ka balang menta ka don ya upo ubat thamai bat pitip kumno ka election ka yan. Kublay shibon ba pila ngap ya ka video jong ka channel jongi hoot ni kubor ba ka jing batay kam da long shai kumba lada yo lat ban yu i da laki jong ki khmat hendreng nget scam ba pila yo jing tip khandiat khansoi ti kumta lada pisngau tenat bat pikwa ban tip shu syapang ka balang Katholik ka balang salonsar bala sedang do kris hi subscribe like bat comment kani kan ai men sim shisha yangi kerku ublay shibon yapi baro.